kakikai yangi ya ka burom jong ble ya ka jinglong ba shisha jong jisu ba ulong ukun oble ya u ngide ben snap kane kalong ka jingdumu jong ka jingkala dor jong jisu hawulum but uble uppa uang nut na kane ka parte bakin snap tang yawu omde ben snap iano part ka Bneng ka angnur baru kibruyo balaka ha kane ka parte kide ben shashkor tang yaw jisu kano ka Jingshisha ya kibruyo jangane ka parte khala ban yalam bakhala yangi henry ka Jingshisha ba shisha kalong tang ha u Jisu Christ kane ka de ka jingkwa jong upanangi henry kai ka jinge jongi kalong ngim shim lala satya ban shashkor ya u Jisu ngim shim lala ban pindep jana ya kane ka jingang nur jong kane ka Bneng ha ka jingim jongi bad kadbangi puzon halor kane ka jingjia haulum ngila ban yosngo kumno uble ula trang dik kumno uble ula yalam yakine laingut ki apostol rangkat bad Jisu bad ladangi shashkor bha ya ke jingi kai jongini ki apostol ngila ban yo I ya ke nongrim jong ka jingi kai jongki baro halor kane ka jingi mar jongki kai ki shait ong ya ka bang yo I ya ke bang yosno ya ka bang yo mart ngiyala u Petrus bakudu ong u Yanis bakudu ong ya kane shisin bakile yo mart ya kane ka bakile yo I hawulum kala penkala ya ke jingem jongki kim shimla yatu yano ya ka ba ki yo mart hawulum kane ka tinu bele ka ong henre hadin ka jimmi pa jong Jisu Christ hadin ka jingkiu jong Jisu Christ haba kila stam ban yalap ka pang ban ningkong jong ka jingyalap kalong ya ka bang yoi ya ka bang yosngo ya ka bang yomad ngi yalap yapi kay ka bakila yoi kay ka bakila yomad kay ka bakila yosngo bad u Jisu ulong unom penim ba marwe jong ka parte ba u Jisu ulang unom penim marwe janga parte namar ulang ukunu bole klem da shashkor ya u nginum yo ya ka Bneng klem da kongo ya u nginum poi sha Bneng tangkawe kelendi hakama jangi kalong ukunu bole ukun balawan longdo longsnam hakane ka parte kane kalong ka pang janga jingyalap jangki